Kohimen kopara kublai epi baro. Hakaneka ayom Lent Ngi nakaliang jangka Holy Redeemer Renewal Center. Ngi wanshapi da kaba ay ka Jingpuson Lent Sngi. Halor ka jingkordor jangkaneka ayom Lent. Hakaneka sngi baningkong jangka Lent. Ngakoban puson rengkat batpi halor ka jingikai bat ka jingkord jangu Jisu naka gospel jangu Markus iwe katsan takla ka bamut bat ngeit ya ka gospel ko himmen ko para ya ka pang ka ba kongsan jangka ayam Lent kalam ban kala ka bamut bat ngeit ha ka gospel Bunsin habangi puson halor kane kapang ban kala kabamut ngi barang isoto hoit ngi don kam ban sausi halaki pop jangi ban ni ban stang ban pendimai ke jingim jangi ngi don kam ban pai naki pop sha ka jinglong baba jingkala kabamut kawan Naga jingsotu halaki jingduna jangi halaki jingkala jangi halaki pop kabangi nanda ishim ya jengarai kabaskem da kabasnutu shai bangi dang jingai na ublay ka jingkala kabamut kanomlong kabapura lada ngiwanpai sha utrai da ka jingsosi yaki pop But ka jingkwa jangi ban pendimai ya ka mensiam jangi. Kabayade but ka jingkala kabamut ngidon kam ban sautu ka jinglong kabangi immenta ka pop kabangi immenta hadu katno ngi jingai na uble hadu katno ngi jingai na Jisu but ngi haban shim ya ka jingrai ngakwa ban wanjan biang padutrai. Habangi ngi ka gospel Ngi don kamban snabutu kane ke jingeit ya ka gospel kabamut ka jingshania ya ujisu ka jingshania ha ka jingikai jong ujisu but ka jingit ya ujisu but ka jingkloi jangi ban im kat kum ka jingikai ka ba ujisu la ai hangi da ka jingim jong but ngi don kamban puson halor ka jingsha shitam jong Chris halor ka Jingiab jongu Jisu Chris. Halor ka jingid jongu Chris. Hakaba kongo yaka jingid jongu blay upa. Ula sam yaka jingid jongu hakaba ula kala long ka langkin ya naga benda jongi. Ka jingkala kaba mud kanong kalong kaba pura kalong kaba janai. Habangi kloy ban ino yaka jingim jangga pop bani pai sha ujisu daka jings ngawrit mensiam daka bati yaka shadam jongi koblay ngala bakala shirke haka jingim janga hadomenda katasin bangala im klem mame katasin habangala yad yaka mon la jong hakaba wad yaka jings ngaba janga perte ngala jingai no name minda ngala snawutu klem mame klem ga bor janga gospel klem ga jingir jome klem ga jingisne jome ngamla satya ban im hakane ka perte bad kalongru kam jimmendoi yanga eye ban im kalam mame nama kaddu kadwai ngade ban poishame kane kade ban longa jingang nur jongi kadbang istang kane ka ayom jonga Lent ko himmen ko para ngaduai babaro mangi ngin shim kya ya kane ka jingkot ka jongo bole ha kane ka ayom Lent to kla ka bamod batonget ha ka gospel ngaduai Jisu baid karku kardo yangi hakane ka por karku kardo ya baro ki himmen ki parajangi kimi ki pajangi ki kun ki tijangi ki bapuson halor kane ka ayom bat ki bashim ya ka jingarai ban pai no shame pendemaya ki pen khlai ya ka jingim mensiam jangi ublay badon borwaro un karku yapi uppa badukon badu mensiam bakoit amen